Kinohikai ki bala pendap ya ka X-Men DLED kom si benta ban pentebet shoshu haka kam ka bagi tray ki don pat haka jinglengo ya ka jingbam syai ka result pat kataru klam ki internal marks. Kini kinohikai ki badan arpu kandai ngot na ka batch arajar khat sana do arajar khat nyo kom ki trainee teachers kidai ki bala le ya ka X-Men DLED na ka study center number South Nyo Iway Lai Iwayar jong ka National Institute of Open Schooling NIOS Noida ka badan ha Sipsing Memorial Government Higher Secondary School Nongston. Ya ka X-Men first year la penlong house nam arajar khat Rio, but ya ka X-Men second year pat la penlong house nam arajar khat khandai, hadin baklam penlong hakis nam arajar khat nyo but arajar khat pra. Laong bak result first year X-Men kalong ka babyang, kat bak result second year pat kam syamlong ka basyai, namar kam kentop ya ka TMA lani internal marks, but kani kala ban kata ya ki DLED certificate. Kumta ki ba mikmat ya kini kinohikai haka khatnyo tarik yoyong arajar pusan kilawan banyakran bot Vijay Kumar Mantri IAS ubade Commissioner bat Secretary Katanat Pulia jong sarkar jella haka baula kular ban sim khia bat ban penbet yaka bun teli ki jing thok ki bangla thok nang ta what support director support gawati ro ila like kumba ar license ban yakunduk yo chairman jong kan IAS handrai hadu menta kamut ba ka result ka khamyo handrai ban ong ba balengi wan menta kamut ba ngi kham shok likti ngila persang ye ka ban khun ye la ka jong ka hoi ka ding jing sisa ka de ka kamram jong ka government ka de ka kamram jong ka IAS ban ai ngi ka result ngila pendap ban puli mo handrai haba nakaliang jong government bat nakaliang jong ka NIOS ka klam ai ngi ya ka result ka clear kamut ba ka boman si ngi menta kamut ba last minute ngi haban mi sakmat bat ban penpau si ka perthai bat ban dawai ala ka jong ka hok nang ba ka kam ka jongi kan long secure ken ngila dai lupa kino hikai te ye ki in service teacher kamut ba ka sarkar ka phat train ken ngi mo te kat ba ka kam ka jongi ka dang yaj mo ba nginang teng ya kata ka jingpuli ka jongi lengba kaneka DLED course ka jongi tingila pendap mo ngingi dai ki in service kat ba ka kam jongi kadang yaj kamut ba ka jingpuli ro ka jongi kadang yaj tingila pendap kata hoi kini poro ar kendai ngot kidai ki kinong hikai kidai na po government ro kidai na po SSA ro kidai na po deficit ro kidai kita ki ad hoc ro kidan napdang kini ki ar kendai namar ba kiwan na ki school ki ba pharo kam dai tang na ka jok school ka result ko long bai kumne ka result ko long bai balang nginom la ban yo ya ka dawn mar ba lada ngilik kli na po DRT ro ki ong ba ka dai ka jing bom trekam na po NOS na po gawati late nang thir ki keno hang ni te hang bakut mano ba dai ki victims mangi ki no hikai mar bangi ngi yo result ngimtip ke ka daw te ka daw ka ban kong hi nakaliang ka jongi ngakwa ban ken thok khandet lada kalong hakani ko kom kumut ba ka jingma ka dai yangi kino hikai gen abaga government ka pha yangi khamtam ke NOS ma ajing sisa ka dai ban ai ka jing sikri ka ba sisa ka ba tikana bhai yagi omde tang yagi no hikai dai yagi khana school be puli lengba ka ni ka institution jong government ka government ka la shania yang NOS di namar ta ka jingkwa ka jongi ka long ba ka NOS ka dai ban pendap hok ya la ka jong kamram mah kumba kala ai ya sibun tli ki batagi ba per nado ki school ba per la pli lengba ka NIS nang ta khamtam ki DLED but what kini ki BEd ti namar kata ka don kam ya ka government ba ka dei ban pej benia ha ya ka jing terkam jong ka NIS khnang ba ka jing don jong ka NIS hapo pe jlam nglia kam dei ban bu jing mai ki no hikai lene ya ki khna school mereka dei ban pendap ya ka jong kamram ngi suthuk ba ka ni borok ka dei ki jing tu ko mo ina mula ban len ya kata ba kani kadai ka jing dukok terekam jong ke NIOS ka ba penlong yangi kum kino hikai mentagi arp khandai ngot kino hikai bagi long ki victim ka ina menta tang ban yo ini result ini kambarit mo ini kambarit kam dei kam ko ba he kadai kam kambarit ndrai hadu fra khandai spotli kisnam ti kadai ke ka bas sngo thamula kam dei ka kamram jongi kum kino hikai ngim don por ngi kino hikai idon school kam dei ka kamram jongi ngi haban mi madan ngi haban mo bani kenduk ya ka ya kinong kitkam jong sarkar lan ki khli jong government na kalian jongi ngile akran makmat mane bad commissioner secretary jong ka education ba na kalian jongi ngi kwa ba ngi de ban yo result dia na kalian jong isa Vijay Kumar bad secretary mane ula ai ngi ka assuran ulong ba ngan simpiai kane bad kumang lai thu ipi ba mane ula phone ula keliro
mo kai ko boleh jaya kan ka studi sentar hanti po sepseng na kam tak NOS te nagalang jong ula simkya bat ula ongro ula airu ini kai churan bun tho HT halor kan ka jing bat kan ka problems ka bangi kom kinoi kai ngi kan do ula ong ba tho no ka HT sepo NOS go hati ban tip ka jing sha halor kan Habathin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya